Kasongu haga kerteng batiang tam uji skres ya pi barok ki prabenget ki baidar rengkat haga ni klubmat barkumjuk ki perlok ki perajor ki badan haki yeng ki sem jong pi barkumjuk ru ki bapet ki bawat ya ka ketien jong oblai kum ga jingba mensiam ya pi ki basyania skam hautrai ngai ku blai ru ya ki tu ki para ki barang kwa ban pediang ya uji skres Henry ki bilang apteng, ki bilang buoteng hapo haduk ini ski ki benta. Ya aku beleiru na benta barok lang ki dekat ki badan haki yeng ki sam jong pi. Lani haki jaka bepidan marway lani arngut bapinya soskor ka ketien jong oblai. Nyawan rak jing ku belai lang nakani ka jaka syaki yeng ki sam ki jong pi. Hakani ko por ki benta ka kubor ka bangkwa banya samat pi kadai sepang ka Great Commission. Habang translate sepang kani ka ketien Great Commission kadai kita ka benta ka jingmut ka bau Jisu ai ya ka jingpa bakrau syaki senran jong u ban le ya ka ei ka baki dei ban le ngan ong biang sa isien ka Great Commission ka dei ka jingpa bakrau jong u Jisu ya ki senran jong u ya ki banget jong u ban le ya ka ei ka baki don kam ban le ha ka sla khando aku ban pen ken mau kendiat ya ka dei ka benta dak ni ka jingkeli ka baong manu ba keren ya ka Great Commission u ei u ta ba keren ya ka Great Commission ha ka nu ka por la keren ya ka Great Commission but balai lah keren ya kani ka Great Commission. Ki ai ki jigi kai ki ba syapo jongka don ayu hakani ka Great Commission. Nan ya pai kin get spang ka Great Commission. Ka Great Commission ka dei ka bala syam na ka ketien jong oblai ka ba khampau bha ka dei na ka Gospel Matthias kalau nong ka ba arhu pra ka dekhot ka ba khat pra hadu arpau. Ka Gospel Matthias nong ba arhu pra ka dekhot ba khat pra hadu arpau. Ngan puli ka ketien ki ong gum ni. Uji suti ulawan haki udaong la yang aga bor habeneng bat hak kendau namar kata ken tu keda let nom api tu penlong senra di geben riu baro dapen baptis ki ka kerteng ukpa bat ka jong ukhun bat ka jong umensim ukhun dahi kai ki ban sumar ki ei baro bal hukum api hakmi ngalong kat api halaga sngi hadu ka bawai no ka perthai ka Great Commission ka dei ka bau Jisu ang la ai nga ka bor ha beneng bat akendo namar kata ken kilet no api penlong senra di geben riu boro da pen baptis ki ha ka kerteng ukpa ukhun bo mensim ukhun bat hikai ki ban sumar ki ei boro ki bala hukum hapi manu ba keren ya de ka kentien ngitip mangi ong mentaru bakala keren ni dia kentien da utrai jongi uji sques ubala syayap haga ding pana ubala aino ya kasnam jo ubala jauno ken ya kasnam jo haga ding pana ulum kalbari ubala it ka met jo ban yap namta ki pop ki jongi udai uji su ba keren ni ki kentien ba kilong ki kentien ki ba sakin mau hadu kata namta ki senran ki jong utrai menula keren yang ni kentien lani ha kapor ka bakumnu Jisu Ukran ni kentien ngaku an pen ken mau pi kendian ka kentien ka ba Jisu Ukran gadai Ukran onda haba ladap ban kem yu ladap ban spensitom yu ladap ban syasat apna yu la le ben yu baula IT la ka jong ji buang hakikti jong mi ko pa nga IT la ka jong ji em on the dap ki kentien baro utrai Jisu Christ ula dapan bu haulom jingtap ula job yosan ka papa ka jingap ukran kanya kan ka ketien ka jong utrai ukran ni ka ketien ka jong ban ai senran kani ka dei ka jingpa ka ba krau ka jong Jisu ka bangi ong ka dei ka Great Commission ka Great Commission ka ka ai ka ba senran ki dei ban le ya ka taken ki hap ban le bat ngadon ka jingat ka ba krau ba kani ka Great Commission kam don kam dei tang na ban kita ki khat argut ki senran lani kita ki sispa arphongot kita ki bangai ki badan hapo josnam kadai nam ta ki balang Kristan haki ki ski menta ba mangi kum ki balang Kristan ni don kam ban buat kum ki brio ki bangai utrai ban buat ba ban shim ken ya ka Great Commission haru ki ski ki menta ka purpose ka ban ningkong jongi ka balang kadai ban ya lap ya ka kubor ka jong utrai kam domot bangin thau ying mani ki ba itnat ban pen itnat iki yang mani da kini ki jingta ki jing itnat ki opher ho kam don ru ka jingwet abangi le kumta henrai lang klet no e Great Commission kalong ka benta ka ba kraw hapo jongi halang klet no ka Great Commission kadai ka ek borok ka jing ka ba kraw hapo jongi ka bangi ya kendu ken lang klet no ya ka ba don kam tam kan jayu ka jem jongi ngile ya ka bahatam rangi klet ya ka don kam tam nga ang ni ko anu bethu apo jong pi baka Great Commission ka ka jingpa ka jong Jisu wang tu ki da let no mapi ka banin kong wang tu ki da let no api hakat khot makat khandai jok lenong ka ba arhu pra Jisu wang ki let no mapi kin let ban le ayu ka jingkeli ka wan kin let ban le ayu ki senran
uji suang tu penlong senran iki benriu barok tu penlong senran iki benriu barok ka pain ka beningkong lani ka mat ka beningkong gelong uji su upha ya ka balang upha ya ki senran jong upha iki bangai ki jong utrai ban penlong senran ya ki benriu barok ka perthai kada ki jingpha ka jong utrai yang ngi ki bangai jong blai ban le ban pendap kum ta habangi perkhat kendiat kai ke dia ke jinglong senran ka ba kumlo ban kran chpang ka jinglong senran larangi shembet tang kitin senran ni kham sngau thu ha maru senran hi udai ubadan hajan haki ki baro lara pi ong yanga pin senran em ya pi ong yanga pin senran em pi ho ngan senran ya pi banyalet kita ka jinglet ka pi kwa ban lai kata ka ngari senran ban senran ya pi kani kitin senran ka wan ra doi ka jingmot kum hapor ba ya tho pi iba ha ondalai thu ya penia tho ki brio po yeng mania ki badan hajan jong unong let kurim lani ka nong let kurim dei ki senran ki kimi ki pa ki shong shaben kham sha chingai ki senran ki dan hajan bet jong nong let kurim uji su kwa ngiru bagi long ki senran ki jong utrai ngino ki senran ki ba jan ki jong utrai ki ba jan e jong utrai ki ba kumbang ni ong habang alet tray bat Jesu habang wan pai bat Jesu habang aklet tiak ngan tiak bau Jesu habang keno ngan ke bau Jesu kata ke ngiri ke jingmot jong jinglong senran haki ai baro ni bu yau Jesu hapo jongi bat ngilong ki senran jong trai ngatip scam Papi ki bangai jong oblai baro pilong ki senran jong trai na papi iet ban let syak jing syakri pi iet ban let ban wat eu trai halagi jong ki yeng ki sem pi pendami lagi khosil jong pi pendam ha jing duai po jong pi pai sho oblai ringkat yala di shimat ni ringkat pakai yeng sem pi le ia kata ka benta ha khmat jong oblai kani ka dei ka wai ka benta ka pi pen il dia pi long ki senran jong trai pi rai kot jing ruai ban yero eu oblai pi rai ki ti sha jrong manong ni ai ngu ime trai hallelujah praise Lord ani hakan nuru ka benta piero utrai kadai ka ha ban longkum ki senran jong trai henry ka jinglong senran kam kut tang kata ong ka ketian jong blai ka benta ka bau Jesu ai ka great commission kawan ru ka benta ka ong habangi long senran ong da ben baptis ki ngin sapait ya kan ka benta ka ba ar kham hadian uang da pen baptis ki haka kertang kupau kun ba mensi ma kun ngin ya pet yang ka benta ka ba ar hadian ngin ya play jingmot swa spang ka kentien senran ka kentien senran ka dei ka ba ngidon hajan namar haka por men swa ya ki nong buat jong Jesu lo ong ki senran jong Jesu namar la khot kristan ning kong ya ki senran hadi Antiok kalong ko masu sen de ki brio bagi ki kristan henry ki dei ki senran jong utrai ngaku abang pi ki ba sngap ini kubar pen tikenai la dia pen skau tho ya dia ba pi dei ki senran jong utrai ha pila pedang yau Jesu pi ki senran jong Jesu pi don bat Jesu ha ki ki bro jong em jong pi kendiat ngaku abang dia syai bagi banget jong oblai lahi pai kendiat naka gospel Lukas kalong ba khatsau kar khot ka ba arpusan ter haduk ka dekat ka ba balai pulai hang tu pinya ka ba ka tien chok blai ka kran pang ka dor ka jinglong senran habau Jesu ukran pang ki senran u ong ru pang ka dor jong ka jinglong senran kumlong intip pang ka dor jong jinglong senran kadon ka dor ki bro wat hang nia khmat jong aru langa shimilu mau pis udan la ka jong ka dor pi bat ik kamera jong pi hayeng kadon ka dor ki kamera jong pi bat ik tv pi hayeng pi ka dor jong tv pi le pi pat lema ki mobile pi ka dor ki mobile jong pi lani ki dor ki laptop jong pi ki don la ka jong ka dor Padu Jesu kran ru spang ka dor jong ka jinglong senran ka jongi kai ka dor jong ka jinglong senran bag bas ngau pelai yang hang ni habau Jesu kran spang ka dor ka jinglong senran wan ra ya ka ketien wa ong ban hap isi nginya puri ya ka ketien jong blai ka ong kum ni ka gospel Lukas kalong ba khat saw ka ba absan ka ong kum ni ti bun ki pat ba ki lai lem bat bat haba ula kintian dien ula ong haki lara unu ru uwan hanga ubam da isi yala ukpa bat yala ka kemi yala ka tengah bat ki kun ya ki men bau senrang ba kentai ho yala ka jong jing emru long usenran jonga lara unu ru dia ubam yala ka jong ding puna bat bun adien jonga long usenran jonga hang ni ka ketien jong Jesu wang haba ki pai ba ki abot yau Jesu ki pai ba bon belian ki bot yau Jesu na dien ba na kmat jong ban pet ke bau Jesu le Jesu la kmi ken tian dien ba duang unu
ubam isi yalau kpa baila ka kemie yala ka kurim yala ki kuan kentai ba cenrang yala ki men bau pimlong usenran jonga ong utrai lara unu ubam isi iladi umlong usenran jonga hab isi yaki ki baro ki ba thon jingi baro isi wajala diru ban buat ya utrai Jesus Christ ban long senran jong Jesus ka ke dia jingmat jingmat ban ong ban long senran jong Jesus balayu Jesus wan ra da ka ktin isi hakan ka ktin ban hikai spang jinong senran mar na ka cintur jong Jesus om ju hikai menuru ban isi mar ka Bible ka ong unu ba isi ilau parabangai ulang syakna brio But dan jakahi utau nong shna abriu haka hima ki beneng. Hang ni ko an play jingmot kendiat. Jaka bangi ai ka buram shautrai. Da bangi ai ngo shau blai ban pej ini ke benta. Bau trai u khot ingi ban long ki senran jong utrai. Da ka bau ong ngin i shwa hadin ya imei ipa jong aba jong pi. Ya ki kuon ki kti jong aba jong pi. Ya ki men hen bau senrang ba kan thai. Ya i tengah jong aba jong pi. Ya la ka jong ka jing emru. Bat buat ya utrai. Lem da ngile kum ta. Ngimlong ki senran ki jonga ong utrai ublei jongi ubalong utrai ukwa bangin bu ningkong ya Jisu hakmat ya ki baro pikan mau ya ka jikai jong Jisu no Matthias kal nong ban riu kan khat balai pulai Jisu wang henrei tu pin wat swai ki ma jong ublei bari ka hok jong u ya ki baro on sa ai lang ong Jisu on sa ai lang tamapi pin wat swai ya ublei bari ka hok jong u Kum usenran ya wat shwa ya ublei ban ka hok jo ni no shwa ya ki bro war ki ba ba thon jongi ban buat ya Jisu kamot bang ya bu u Jisu ban ningkong ha ka jim jongi ki bro wat ya ka maladiru ngin bu shadian ban buat ya Jisu u bolong trai jongi bar ha ka khot ka bangi pulia menekan nang ne ka jingmot ka bangi la pulia ka ka dor ka jinglong senran na Lukas na khat saw ka khot ka bang arfusan ka khot ka bang arfun ring la pulia ha ka khot ba arfun nyau ka ong unu ru di ubam ba ela ka jong ding phna ba wan but na dien jonga umlong usenran jonga ba bangi but ya Jisu ngi hap ra ela ka jong ding phna bat but na dien jong trai kum nu ngin ra ela ka jong ding phna ka kita ka jingmot ban ong ra ela ka jong ding phna akin mau ka wei sien men haba kisnam ki por ki balet men shwa ngim da don shibun ki teknologi ke madan hakni por menta ngim don laptop ngim don ru ki computer ki yeng ki sam jongi rei ka ai ka bangile ni lek ban wat ya ki information lani ya kita ki shiti jong ki para jongi ki bawan na jengai habangi shong po cyber ban wat bawan pek ni yo ayu ha ka mil ka jongi ban ngala dei wen peng ki bri ba shong hang ta ban wat bangai iyo wen peng ki para shakri ha utrai ubang ya pulilang menshwa ha ka wen peng ka school ka jinga pulie ka college ka jinga pulie phang ka theology but hang ni ya pulie phang ka ta banta ba ai ngai ka wek shiti ka bolong kom ni da ka bu ong upen iya ka dur But hang ni ngai iya kadur ha kata ka benta nga scroll shapo iya kata kadur ngai iya wei briu ba iya ka ding phna kal baudang ba iya ka ding phna uniu briu ula ngau that u ong kum ni u ong ko try ha kata kadur ko ong ko try snai nga la that pala ban ba iya ka ding phna nga sakrai ha banga ba iya ka ding phna ngamla atrai ban ya bar ka ni ka ding phna try sha yang abangan ot kendian utrai ong Henry uniu beri wat kendiat ya kata keding pernah nak tudu. Baula kam so sting ula ya no kendiat katu kene por. Kawan biang ngajing skau that jong u. Ula i ki beri ke bayat hang tak ki ba keding pernah. Upat marwai simen. Ula duai biang hau try wang. Ku try kene keding pernah ka bangakit. Kala kia biang try. Ya rap yang abangan od biang. Pakom ta ula od biang ya keding pernah sa sisien. Anu ula od kum ta ula ya biang ta kasihalti. Kum ta ka sisien ka balai ru ula pan biang kum ta ula od. Ka basau ula od ula ding pernah ibaret. Ula ya kata ka ding pernah ka baret jong. Ndai la ong bah kata ka dur ka basau pelai nga haru iski ki mentang akin mau. Haru iski ki mentang bangai iya kata ka dur bau ta ubriu. About ot yak ding pernah loong wahab ban kam sa siliang jong kata karai sa siliang jong kata karai ban kam baru kila ya bu lagi jong ding pernah bagilah kam sa siliang jong kata karai henry ke ding pernah ka jong utau brio kalau ngaba lingkot akin mau ke jingruai ke bong lagi ding pernah nginya pelipan singat hi ha kata snong ke burom lagi ding pernah
Utau beri ubu yang keding pernah jong Henry kata keding pernah ke lengkot ulah kerpar wong ku try rap yang asih bangan lej ban wahat yang kata keding pernah. Pan peteng biang Henry kapor kam syak syoi haka jing babi ban haka jing kuslai kau buon ba ulah otno yang keding pernah. Aku aban ong hang ni Jisu ong unu rudi ubam ra ila ka jong keding pernah bawan buat na dien jonga long usenran jonga. Ki para kendiat ani kapuan mentah ngidon la ka jong responsibility jongi kom ki kestana ka jing syakri ketian belai kom ki kestana ka jing syakri ka nyau trai jongi ngidon la ka jong ki bentah haba belai wa ai kelat wa num ot syuk ya kita ki bentah ong trai nga ayu ya mi bangila ban le ya ta ka bentah ngin le ya ka bentah krem ka do ka jing artetien da ka bangi pediang nyau trai bolong belai ngin le ya ta ban pendap gan Jisu ukran spang ka dor jong jing long senran uang kum ni ka dor jo senran kelong ngihap isi yau kpa ka kemi ngihap isi ikan yi khon senrang bakan thai ngihap isi ila ka jong ki men bau senrang bakan thai ho ya la ka jong jing md ban om tang kata ngihap an ra ya ka ding phna ong trai bat buat na dien jonga buat na dien jonga ong Jisu bangin ra ya ka ding phna sakawai ka gentian na kanikal nong ba khat sao jong Lukas ha kanika ju hi ka pasit spa tho spang ka do jong jinglong senran Jisu kran ha ka khot ka balai phulai ong kumni kum taru unu napi ubam nyodu ya ke ai ka ba udon long senran jonga unu ru di ubam nyodu ya ke ai ka bangidon long senran jonga tang ka bangin isi ringi hap nyodo ye ki ai ka bangidon ngidon sibon ka jingdon jing em ki yeng sam jingi ngidon sibon ki spa ki pow ka yeng sam jingi ngidon ki jaga puta ka bun ngidon sibon ki ai bro ki kali ki motor ki yeng sam jingi henrei ngin nyodo ye ki ai bro nakam da utrai namara ka sngi ka ba utrai unwan shao ngimla ban ra watang kindiat roi ki ai ka bangidon rei tang ka jinget ka bangidon lima ka snam jong Jisu Christ lima ka jing ai ka jong utrai lima ka jing penkup jong Jisu ken ya kata ka jing khoi ka jong ngin lek ken syak ta ka benta ka utrai khon hang ni ko ben ken mau biang ya ka Great Commission ngila puli menes pang ka Great Commission ka Jisu wang la ai nga ka bor habeneng bar akhndo namar kata ken tu khilek no mapi tu penlong senrani ke ben riu baro dapat baptis ki haga kertang pau khol mesim khoj dei kai ki ban sumar ki ege bro kum api ko ki parang idang pet hak benta ka baningkong kani ka benta ka baningkong dei kumnu banlong ki senran jong utrai banlong ki senran jong utrai ni hap nyodu ki ai bro bangin yo utrai kumbo ong absol pol udon ya ka kerdan ga jong udon ya ka jingtep jong udon ru ya ka jing nyau burom di ki brio baro rei wong nyodu ya ki ai bro ban yo ya Jisu nganget skem ublay un aibor un kershan bor ya banget jong ublay kiba syakskor ka ketian jong ublay tat hadu ngi de peteng biang na benta ka baar pinya syaban nga ka spanga Great Commission pitip skem apa kan spanga Great Commission syabangan syong no ako ampen ken mau pi ngaken mau ha usam khat khandai ar hajar khat khandai men haba ipa jonga ikot yang ha ka kamera jong i but isai ki file ipen i yang bari kerani ki benta ki bakhadu jong i bar ngam sim latip ba kata ki sngi ba khadu banganya keren bat i henrai la ong yang aken ba kata ki ege bro ka ban hap ban le ban pendap hadu menta meneh ngaken mau sa ka ketien ka ba ikren ban nga pendap ka wei hadian ka wei kat no tam ken la da utrai jong i ubalong utrai Jesus Christ ula IT haka balang kanong let kurim jong u ya kanika Great Commission bangi don kam man buat larang gi snau tho shisha ngi don kam man buat lara ke ai ga bangi iet mangi ngi snau tnat ngi nyau ko reki ngi buat ya kita ka bagi ong ki bakhado kitien ki khado ki last word jong ki kani de last word ke jong Jisu u ai ki senran u ai ka balang u ai hangi ken bangin buat ya Jisu utrai on ker khu ngi hadu pindia syak skor biang ha ka benta ka baar sepang ka ai ka buat pat na kani ka Great Commission hadu pindia syampat tu blay un ker khu pi